and the system of governance in place. Rakhe ka West Jaintia Hills District ïa ka International Day pyrshah ïa ka jingdih drok bad ka phang pdeng The Evidence is Clear, Invest in Prevention, bad la sdang ïa kane ka program ha District Library Auditorium ba la pynïaid da ka District Social Welfare Office bad ka Jowai City YMCA. Ha kane ka program la don lang u Deputy Commissioner West Jaintia Hills District u Bah B S Sohliya kum u kongsan. Ki program ki kynthup ïa kawei ba la pynïaid da ka District Legal Service Authority bad ka Thomas Jones Synod College NSS Unit. Bad kawei pat la pynlong ha Jowai Police Station Ïawmusiang ba la pynïaid da u Superintendent of Police bad u OC ka Jowai. U S Manner ha ryngkat bad ka jingïatreilang ka MCSWA. Ki maidang sawdong jong ki ba sumar jong ki, ki ruh ki suffer. Ba une u jingdih mo drugs, chemical drugs, or kine ba la ong ba alcohol also. Hynrei drugs te u long ba very, very, very addictive.